Kaseng VPP ha ka arpun riu tarik urempang arja arpusan kila penlong ya ka jingalang ka bakirpang ban shimrai halor ginong mikmat shaka ke GDC ha ka nia ka jingalang na jedu ba strong Kharjana Kum chairman ubala ban lam khmat bat penyai ka council u vice chairman pat ude uba kinjo lang rangtong ubala ru ban ai jingkershan ha ka sinchar khadar Shemborlang Rynjah ula Shajir kum chief executive member CEM ban shimti ya ka jingkit khli ha ka sinchar ka khadar ha ka ju kapor ki executive members kila Shajir kilong uba powel soklen uba Shemborlang warba uba isnehin uba pingkrau kharjarin ka kong aiban daplin el nonglan kong deiti majau bat uba Winston Tony Lingdo Ini bagani ka kam po this council ke CDC. Kalau don kerja kendo, jom baru ki MDC ke belah Syajir, nak kini ki kat New League constituency dan kat bak parti. Te bagi sim ya kini karai. Bakarai kalau ba, kumba ke parti ke lalit, ciki pai ba nak kapor, sekapor, banyak persyak, ya ke jingpen serwakai, ya ke pisah pai ba ke jing peluput. Te bat ketika wei nak ki jing community ki bau pai ba ula community balal ka voice of the people party ka yolat pan sinshar ya ka jalai ka jingi kani ka diga wei ni ki sinjam ki ba ka party kan hapan shim te kum ka ai ka bangi ngila kren ha pai ba ni smo ba ha ki pai ba ki lailat ini bangin sinshar marway ha po ke HDC sinjam ka baning kong ai ka bangi so di ban le ka long bangin pentikana ba ka ai ka bangi la kren chu pai ba kan long kumta Tadi nama kita kadau ke parti rengkat bagi ni KMC baru nilarai bangin tahu ya ke isi berit om ke bahe kumba ke julong hagi senem ki balalendo. Kani ke isi ke jengi kandon tang shipongut kentup ya chairman bat ya vice chairman. Kapamut ke isi kandon prangut ke legislative mo chairman bat vice chairman. Kata kadi koi kabar ni ko aban penso. Syakipat ba ling ba jang kila pathai kubor kabar kalong ba dakoi ke jingmut ringkat baru ke MDC ke job ba ka party ila shemikarai banjir iba strong pillar Kharjana Kum chairman jong ka district council nang tai ba kinjo muri MDC na mahoti Kum vice chairman nang ta iba Shemborlang Rynjah UMDC belah Syajid na po laikro lang kadem kumbu chief executive member lembat ki nyungut pat ki EM kap kentup iba powel soklet nama utarashan ba Shemborlang warba nama kenro iba penkrau baklin kharjarin na mau kerwat ikong deiti majau na laim khra malki kong ai bandap lin lingdo nong lai na milim constituency ba Winston Tony Lingdo na nong thamai kini kinlong kiovat ba isnei hing na umroi constituency kini kinlong ki khot jong isi ba parti ringkat bagi KMC baru nilarai nakam tagal ki isi apa ke JDC kan nomlong ke badai ngi kum parti bengin batai ngin ailat ya unongalam juga isi ke Bathymmai onda ula shimti akasin ke bon shimti bon yo ban batai pi ki no to kadang yangi mentahi ka ba ngi ngode ban penso pi ro parti kala rai bengin tawi ki isi ke berit ka badang tang shpongo kuntu chairman bo vice chairman harkat kita ki cukili ki bapidan reiki kita ki bahakmat ngin ha unang elam jong ka isi ki Bathymmai rekat ber ka isi ki Bathymmai bakin batai ken ai ka khobor shiki pai ba ling ba jopi ki lap khobor ya ka bakin sale adien onda kila shimti ya ka atrai pi sotho ba JHDC ngin nam thau isi mangi JHDC magi ka single aka second largest party ka ba ka party jingi kan shong bat kan shimi ka benta kum kaliang persya
te ngila de ban lumiki ila de man ye kren ba kapati hi kanum persang ban thau ki isi te ngin shim ya ka bantal jo kalian persang ba nai khule ki pai ba lai ke chania yangi kum kapati badru ban kentu ki pai ba bakin dai kershan ini hagan ke jing persang ka ba pe ka ba khoi ka ba sngur ka jingi ban wan rai ko kom trikam ka ba khoi ka ba subaling ba kan ke isi ke Bathymmai ban ye kan maulem lu ini ke jing wai ke jungki khnang ba ublei un persan bor ya kini ki MTC ki jingi baro khan myungot habo pai ba ule jiet bakin yeng scam ha kata kan nongrim ka bo pai ba ule jiet ki